Sashi sian pat ngi pidang sung bhai phi baro shakani ka channel ka jongi bat hakani ka video ka bom tasngi ngin pe yakani ka post ka ba dang shulai apo shlong ka bedai ya ki balapas kelas 10. Shoban sedang ka video ya gitu ki ba prepare lane ki ba penkre ya ki exam kam lane kinu ki competitive exams kom ki bank exams lane ki exam jong ki UPSC lane kinu ki government exam phila ban pe yakini ki code ki bangala abo apo description jong ka video ki ki code ki babha bat phila ban order yaki bat phila ban prepare lane phila ban penkre yaki exam kam jong pi nakini ki code ti ki links jong kini ki code ngala ai apo description jong ka video ti phila ban pe yaki bat phila ban order ladapi dan kam ban penkre yakini ki exams yakini ke post lak pelat daka delivery mentau benai arajar apoi ka kerteng juga ni ke post ke delivery executive kalai sautli ki post artli hapo shillong bat artli hapo turah ka each limit lene ka kerta ka beredo ka de kat prasnam bat ka bahedo ka de lapisan snam ka salary lene ka tulap ka de khandai hajar bat penyok langru bat ka bonus ka badai hajar bat penyok langru ka petrol bat ka provident fund bat ka employees state insurance corporation ka educational qualification kolong kumni pihak pendam ia ka kelas 10 lani ka matrik ka jangpi bat pidiru bandon ka valid driving license ki candidates ki belong eligible bat ki bakwa ban apply kini ka post pihak ban pha ia ka biodata lani ka resume ka jangpi syakani ka email id swapanali.957@gmail.com ladap hi syak shortlist kin sa phone nya pi bat kin sa khot pi syaka interview ki documents ki badan kam ki dai driving license bank passbook Aadhaar card bat ka voter ID